Hello paralok, welcome back to ML Sukimi Gaming. Te mynta sngi nga don hangne bad phi, ngan hikai phi kumno ba phin leh live stream, live stream direct na YouTube mo. Ym donkam ban pyndonkam da kiwei pat ki app. Te tang na YouTube direct phi lah ban leh stream mo. Te nga te baroh shi katta nga leh stream ruh nga leh direct na YouTube. Te bun na pdeng jong phi ba ki ba phi ïa kylli mo, phi leh stream ei Bah ML? Yes, nga te nga leh stream beit direct na YouTube mo. Te mynta sngi ngan hikai beit ïa phi kumno ba phin leh live stream beit direct na YouTube. Hooid, naduh ba update mo, naduh ba update ka YouTube ka la jynjar bha, ma ka la long pynjynjar bha te ban kumno ban leh live stream. Hang te hap hap don pat ka trick mo, phi hap don pat ka trick kumno ba phin leh mo. Te okay, te kito kiba nang wan thymmai ha ka channel jong Bah ML Sukimi, sngewbha ban subscribe, ban like, ban share ïa ki video jong nga mo, bad sa comment ruh. Te plus nangta ruh, te kito kiba nang wan thymmai, wat ju klet ban subscribe namar hangne ha channel nga pynmih shibun ki video na ka bynta ka jingmyntoi jong phi mo. Te ngan ym pynslem shuh ïa ka por mo. Te kawei ngan ong ïa phi, kito kiba kwah long YouTuber mo, ki kwah ban long YouTuber te phi lah ban leh live stream. Pynkiew, phi kwah ba ka channel jong phi kan kiew kloi dei, leh live stream, ai giveaway beit thar thar beit. Tang katno ka YouTube channel jong phi ka la kiew beit, share ki dus jong phi, share ki paralok jong phi ban wan join ïa ka tournament jong phi. Ai beit diamond giveaway, giveaway beit thar thar beit. Tang katno phi lah poi 1K subscriber te. Ngam thok de te. Sa ïa pyrshang mo. Sa ïa pyrshang kito ba kwah ban long, kito ba kwah ban long YouTuber. Hooid, ngam pynshlur de. Te kata ka shong ha phi mo. Kata ka shong ha phi te. Te ngan ym pynslem shuh ïa ka por, ngan hikai beit noh direct kumno ba phin leh mo. Okay. Let's go. Te mynta phi hap ban leit hapoh YouTube mo, phi hap ban leit hapoh YouTube. Te kane ka YouTube hangne. Te ñiew nangtu na YouTube, phi lah poi YouTube em, phi ïa mynne plus hangne. Ñiew nangtu hapoh plus, ane phi lah ñiew nangtu hapoh plus em. Te ïa kane ka orientation em, kane orientation em, phi hap ban ai pynkynriang mo, phi hap ai horizontal orientation ïa katu. Te bad phi kwah ban long, leh long video te, ym dei short, ym dei short stream, dei long video. Te katu hang, lada poi hangne pat phi kwah ban buh thumbnail, ñiew nangtu khulom em, ñiew nangtu khulom. Te ane phi lah ñiew nangtu khulom, upload thumbnail, phi hap ñiew nangtu upload thumbnail. Te ane phi lah ñiew nangtu shim kawei ka dur jong phi hangtu kaba phi lah dep shna mo. Shim ïa ka dur kawei jong phi, ñiew click hangtu, ane phi lah click pynrit khyndiat ïa katu ka dur jong phi, te sa ai save, ane phi lah ai save, te leit hangne haba thoh title mo, hangne haba thoh title em, phi lah ban thoh katba phi kwah mo, phi lah ban thoh ma phi kat phi mut ban pynlehkai kumno kane ha, phi hap ban thoh ha kane title, kein ba kan ïohi ki, ba kin ïohi ki briew. Nga te nga thoh beit live stream, live stream giveaway mo, nga te nga thoh beit live stream giveaway. Te lada mynta phin leit hangne hapoh public, leit hangne hapoh public hangne em, phi hap ai beit public, phin ym dei ban ai kine member, member only lane unlisted, phin ym dei ban ai hangne mo. Phi ai beit ha public mo, te back, ane phi lah dep tu back noh, te leit hangne hapoh audience, ane lada dep tu leit hangne hapoh ba thoh audience, te hangne phin ai beit kane ka no, it's not made for kid mo, wat ju ai kane yes, it's made for kid. Ai da kane no, it's not made for kid, te back noh nangtu, te ane phi lah back nangtu, leit hangne, hangne description dei. Hangne hapoh description dei donkam than mo. Na phi kwah ban thoh, thoh, ym lei lei. Te lada phim kwah ban thoh, ym lei lei ïa katu ka description mo. Te kata ka shong ha phi mo. Te leit nang, lada dep tu peit leit hangne hapoh location. Hangne location em, phi hap ban thoh beit Shillong mo, phi hap ban thoh Shillong, namar phi sah ha Shillong. Namar ki briew kiba peit ïa stream jong phi kin suk ban ïoh ïa ka location jong phi, bad ka YouTube ruh kan suk ban pyntrack ïa kane ka channel jong phi. Te nangta, lada dep nangtu leit hangne hapoh screencast mo. On ïa une screencast, ane phi hap on ïa une screencast mo. Te phi hap on ïa une screencast, ane phi lah on hangne screencast, te add ïa une, add game title, phi hap add ïa une game, phi lehkai game ïa u, phi lehkai PUBG ne, phi lehkai Free Fire ne, phi leh kat ki game jong phi, phi lehkai em. Te phi hap ban thoh hangne mo, nga te nga lehkai Free Fire. Te nga lehkai Free Fire, nga thoh beit Free Fire Max mo, Free Fire Max, kane Free Fire Max X Naruto mynta la mih thymmai, okay to. Te tang tu em donkam re, tang tu phim donkam re. Te kitu ba la dep monetize ong, phi hap ban leit hangne hapoh advanced setting, phi hap ban on ïa kine, tang kitu ba la dep monetize ïa ka channel jong phi, phi hap ban on ïa kine artylli mo. Phi hap ban on ïa kine ki artylli, kitu bym pat dep monetize te ym lei lei re, te nga la dep monetize, phi hap on ïa kine artylli. Dep nangtu phi hap ai beit next, ym donkam shuh. Tu la wus beit, la poi beit, sha ban click beit tang next, okay. Ynda la poi hangne phi I got it. Ynda phi la click got it hangtu, hangne kein kaba jynjar bha ïa phi, hangne kein kaba bun ha ki YouTuber jong ngi, bun ha ki YouTuber ki bym tip re kane mo. Te mynta ngan hikai ïa phi te kumno ba phin leh, kumno ban solve ïa kine ki problem mo, kumno ban solve. Te nga te ngan solve ïa kine ki problem mo. Te hangne phi ïa mynne u auto rotation, hooid, une auto rotation ong, lada phi on ïa une em, phi hap ban off noh ïa une auto rotation mo. Te ba phi off nangtu te ïa kane ka phone jong phi, lada phi la dep nangtu sa pynkynriang noh, pynkynriang, nai pynïeng shuh ïa ka phone jong phi, pynkynriang noh kumne, hooid, tang shu shu pynkynriang ka phone jong phi automatic ka la start ïa, automatic ka la start ïa te. Peit hangne la ong start, phi hap ban ïoh nangtu start, click nangtu start, na phi la click nangtu start, kwat ïa ka game jong phi ba thoh Free Fire Max nangtu, ñiah nangtu Free Fire Max mo, ñiah nangtu Free Fire, Free Fire Max. Ynda la ñiah nangtu direct kan poi sha screen. Te ynda poi screen on ïa ka game jong phi, ynda phi la on ka game jong phi em. Te nga hangne phi im, phi im u logo jong nga ym paw re em hangne, bun pat jong phi ki la kylli ai balei u logo jong phi ym paw da phi leh live stream, ngi jong ngi pat paw namar balei, da phi leh da kiwei ki apps em ka mut ki paw ki logo, da phi leh direct YouTube em mynta bun ba kim paw shuh u logo te. Utu logo don ha kti ka diang jong phi hapoh phone jong phi, mo ha phone jong phi, na phi kwah ban start ïa ka stream jong phi ñiah nangtu logo nangtu em phin ïohi, ynda phi la leh stream em phin sa ïohi utu logo nangtu. Te ñiah nangtu I go live, phin ñiah nangtu logo phin paw hangte ha side corner jong phi ka kti kamon jong phi hangte kan paw go live. Ynda phi ñiah nangtu go live ka mut automatic ka la start ïa ka stream jong phi mo. Te lada phi kwah ban off pat ïa ka stream, te ñiah nangtu logo, te ka shu cross beit, i don iwei, i don iwei i nangte na corner jong phi shu ai cross ka mut end stream ka mut la kut ka stream. Tang mynta hi automatic la save hi te. Kiba sngewtynnat ïa i Bah M L Sokmi sngewbha ban subscribe, ban like, ban share ïa ka video jong nga, sngewbha ban ïoh khnap, khapnap ai ka jingkyrshan jong phi ïa nga na ka por sha ka por mo. Te ngin sa ïakynduh next video. Bye bye.